Kat bak election MDC kelas dang jan satang daki sngi baki pai ba genjin ya kinong mi kman shakayeng dorbar Tawan ka Khasi Hills Autonomous District Council KJDC kakun Nyotrap National Awakening Movement KHNAM ha kani ka kenti kala penmi yo way na ukertong banyakon na Mauhati constituency kabadai kaway na ka constituency kabadan Haribhoi district uniu kurtong ka khnam uday uba aiban nongsi bat minta kasngi ula pendam mantap kerteng hakmat ke returning officer kokong BL Pakenten na kabenta ba unlong kumukurtong bapura banyakon hakani election MDC na Mauhati constituency habalet bentap kerteng minta kasngi haka office u deputy commissioner ka Ribhoi uba aiban nongsi la senran lang ru da ka jingdon lang uba Thomas Pasa uba day u president barangba ka khnam bat ringkan ka jing senran kinong kershan jong u play nong bu play nong thao ti shwa man poi tai phangam la ban ai play kulum lang ki ba i ki ba thoin email ki men para ki jonga bala senran ringkan i working president jingi ba pasa bat baro ki ba i ki ba thoin ni tambordar belawan lang ya ko juga por biru di media mo baju ya don senda anak por ai ki jing ya kendu jongi klam ka jing ya kot nang klam khot pung ya kendu i ki por TKA kata ka cengkeli ka pikeli ngaso tenat i kamdei ka ba kaka ta ka cengkeli ka ba film ka ba pikeli ya ka bam tip rengar ngalayai nanti ya kata ka ba pila keli ka jing pelong jonga bangan rung saka ni ka kam KPD bat ka chat kadar mo ka politics kam da dei ba ong ningkong ngai mi ban sakri ya ka ni ka kam ngadon jing temu ya ka election Ringa Syakri ningkong long yu para marjan haka emlang salang ngampoi perkhat ya ka ka ba ublay try kenran nong bu nong hau ring dor yang hadu ani kemat ka ba menta ya ka ba hakisnem ki blalej nadu arajar hak khnai ter ngaim haka dong kethem Ribhoi ngadon kikmena mesan hang ne po mau ti ngaru ngaim ngasan lang hakane jaka ti ngahap ban ya kendu sibun ki bang ya kendu apreng gijing ki bakum ki para marjan ladang ya keren hakadok kestuk kepang ke sistem HBD bat katai ka berita setai siliang umjungi setai uput usam bangi dia kendu sibun ki komini gerang ba ki baladan lang ne ngatai ki sakhi ya kata ngam sem la khot ya ki mentaru arapa ki song ki wan ndai ki la ban yo sngob yang sai sisen ya kana ka kubor nanga hakpor ba ya kendu sibun ki jing akil ki tai ki benta ki ba setai siliang ki jukon mau yang abang bat khot ban ya don lang ti kajing trei jonga nadu arajar kat khandai hadu kini kisni ba mentaru kapenlong yang ba ngamdei bang don kajing bot ban yakon election hau arajar arpulai ru ladon katu kan ki parti nganum la banjir teng ki belawan khon rengong em nganum tre ban ya kan kalanti ka kam ta ka burom ye we am liu benang long hadu menta mo ngasu ai burom bleng i ha udang beang udang ya ikilati jonga kam wala ngamia dei perlok ru rei na ini social media ru rei ngam kwa bangan mi hakata ngong ki don kiri orang ba kedang sempang kedang start ban yang ki ai ka dei galanti ke jong ki dei ha ka be dei pada bat kini ki wei pat ki dok ki tok ki kop siliang sem siliang ki badan hasanda ki bijon ut wan nam yang na kapor sakapor ki ong ba ai ban kan dei galanti ban sakri ma pi tangkum uta unong mi khman rup hem dei ki long kum unong tri belang dei ka kam ka jonga lese ngane thu ane ngam le rang ba ka dei ka pleng ja ka jonga kabong ngam sai ngap saru ya melang salang ada tang unong nyak rong de kala ban pelingo yang bakat ka Mauhati constituency kumno da kani ka kam ngan Syakri kata ka jinglingo ka bakhia ka ba ba ya ka bangan jawab iki naba ki ong ba saw sangot kini ki hes pa ki bangi jiu snow bakin ther ken pelut ya kani ka jingling election da ki kulor ngong kam lele lada ka jingej kum kristan wat debet wa bania khmat golian lada udan tang we ne santli ki mauru ngan persyang ngamong bangala ndai kani ka lenti kabang ngan yakun kun kristan wala ngamdan kaspa ngamdan ka phau ndai ladang adon kitaru ladang ngamdan kata kaspa man sim ne ngamatla ne ngapulut no skor nakabanta ka jing senjor jong ka an ha ka bedai ba ka district council ka de kenro ka bakhadu jong ka jaj ban reu lada ka khlam sanu ka jaj ban reu ka jongi kan poi kata ka ba pelong yang bangan rung namang ala dot judan senda hajan jikirang ba snong
nadu itu kisnam arjar khatsau khatsan hakabede baka village admission bill al juai ke jingkarshan ki namar ngai bahaya kan dia ka jingkarshan jonga lakilong hekiseng balang ne hakinu ginu ki bentaru te kum nakaliang ka jongaru ngapen kan mau sai sisien badai ka khun nyo trap national awakening movement ka bakhi bat ka bakhli ya kan dia ka kam hakabede bat ka an jingkirang ba snong kadai ka makahi ka belam ha to ka por ngadang khna kalasang ban sut hit ka jingmun jing perkhat jonga kalasang ban longdo ak mensim ka jonga bat ngampoi perkhat pat bahkan ring dor yang ha ka politik sementa ring ngamdai banga kwa spa ngamdai nga kwa burom ring ong ladang ngamdan ka spa mensim mangan syakri kan le ayu ka spa pertai ladang ngadon titang kumtahi kumban suban biang itu benta mane boong kamau hati mo kadai ka sinong ka banga nga em nga kadon ka por ka bang lamat ka jinglong khna kadon ka por ka bang lamat adu kan sitang rata kadon ka jing ka bejan ka berembong ka umro ka sesi kadai ka yenglok jonga nekikor rempai mo ki khon jonga arngut kadai kata kai bat ka penjan yang ha bede ba ka mau hati kam dei ba nga syakari ya kam ba tang ha mau hati dei don ki ki dong ki them ki thain ru nga judan ka jingas nok ti dei ka ba pelong yang ha bangan ele na ka mau hati pada kalong nga siam sibun ki jing ki bang ya kendu kum bangala ban biang sai sien ar kerja khat khandai ter nga kwa ba ki pai ba jok em lang salang mo ken mau ha ki por ki ba ki kendu sibun ki jing ki ju thnum ki ju khnyum ki em li ki nong mi khman handai ki wan phai sanga rai ngalingo bah kini kisni menta pada laslang ban mi tang kumbah riu nyu banai ki wei pat ki ban sim menta ya kan election ngaju ong sei pat kita ki wei ki ba angnut ban kon MDC sei ki ja ki por ki ba ngi ju kendu ki jing ten rai nakaliang jongi i barok ning be dan lang khamtam nanga utrai jong akam ban kon election MDC nga ai buram yakini ki kandidat ki ban kon ringkat banga nak MDC ngan sim ki ba ki parlok ki ba i ki ba jan ngan om kentho hak election hak bedai bagi public meeting ngala juya charum seneng ru nganum kenthoi kerteng joki ngan burom yaki ngan ie yaki kum para marjan hi kan subher tangka parti ka seng bat ka jingele ndre ngaru ngadan lakan do jong kanong rem ndre ka kubor seki ru ngan pha bikin sai ken klain ken la ban tri hok hi ka kam ngam ong bangang sniu neki ki sniu nganga bah ki ba ndre para badan ka jingele nakal yang jongaru ngakit bok kita ki kandidat ki badan hak mau di konstitusi nganum la ban jer kerteng tak Baban